India mi ka channel Banwan Rak Kubor Baman Lagasmi. Kulisi boni ki parlo ki printing barki electric media bakla poi hani ka office jongi hani ka singi bomanta ngasho ban ye tho ban pen moi phi bakai choi si no do ka singi ka ban kong nilaya rai rang ba ban yakun persya yang di drugs nani kita ka chingjele jong kinong pen kam drugs ko nang ba shlo kita nado second May hal menda mene yele kala kam yai ban lecheki keleng ki jaka po nomba hane po sosilo bar cheki we pat nang bagi district nang ki circle jong akan hon nang jong HYC tinga sukmen ba peng ngaji khon jongi ya kanika thama persat drugs ngelayo ban pha om duna ya ka hadu dari si bomta lalai pungut ki samla ki bla im haganeka jingkerni yun drugs ngin pha haganeka ski ki bomta hang te po ka alai forgin foundation ti kumbalong hi hapleng ni ki jing kun yun drugs ngin nam la ban len ki un ki jing ki jing tenju kemang ye kendu haringi su komen habang ngilit bandre lesi kumenin lani masih sengi nipa yaki kebiki pa lani ki bahiasan bakin wan bat ni hapa office anda gilawan bani kendo bani kran nilayo bani slok shibun barki don ki bahiang ki ba ila ban afford ka price ni kador ki don ki bomla nilai kran bat le mochi kran jongi ilara bani ram ban phai ki shakataka rehab ka ban thau thamai pat yaka chi eng ju ki khon ki chong ki ti kumbalong hi na le chu HPC umdei tang bang ye khon ha po fi la ne ha ki surok ba kum to ban destroy la ne ban pen no iti drok sadien bang la kem na ne ban thang ki henry halandet jongata lai sausian chiti yo ngi kendo be bar ki mi pa office ti numa ban len ki don ro ki mi pa ki ba mi so si ban ong ala dengi ko ala ne ki telefon se ki kim dan tang respond ti don ple jo ki samla ki ba karni ki tho ba ki mi pa ki not show ti yo le si di na ta da nomor ki la shu ai phone kontak kat ba yo henry ki ba bon ni kat ki ba ni phone ni majority hi ki ya operate ban ngi bat ngi la yo ban pha pa de ki sa ta ka sumal na pelang ju pi sang dei mai ba kalong kum no ka jing sio ya kini khna le kum no to ngasih ko bani thu hab de bat ka dor ka mor hadin bang lai te bat ka di ka Alive Again Foundation kala kam duna nam la ban ka do ka no ka mau ti di ta dang om ba la dangi kendo iki ba yang sam la ni ki mi pa ngia sulong ba haji sulong ngia poi bani kran ya ta dor ti kidan ki family members ki bala ban sio kat kum ka mon bala bu nama hante maximum be de 15,000 nani khasan haja ti handai kidan ki bom la ban afford na le jongi wa na le kan hon ning ha ban contribute lang ti ki choi si de ban su tho man te de tang bang ngi phang to ndai ka contribution ro ngi ha ban ra tingi su men ro ye ki long welcome jong new counselor le ni tra juni ka Alive Again Foundation na do man ko ski hi ko baw la kran ba ka jimbu jong i rehab ka long hi de tang kum no ban earn ban yo it ka bisa tingkal le ni ban kamai ka ji here ka ba kham khak ma do hi ka long ban yo ban plai it ka musim ka kordon ka ba ki khon samla kila jot na ni kila ngok ham ni jing ji na pelang ju pi shibon ma sa ka jing li te la ngam bakla kum ba ar phungut kila don kitu ki mi pa andang la kem strong ki wan ba ngi te shi phungut na ki kalong ba ki don ki mi pa ki le i lo ma ka jing tre kam jongi ka bang ju update la ma ki social media ma bang i pha sha sam ma ki hi ki yo contact number ki phone tinga sukmen ba hakani ka singi ka bomenta ka
seng samla jong shnong mor gedeng har kar ba HYC mor gedeng circle kilawan IT lan di ki wan shaka office jong ka HYC seng kbene ba lang ba ka jing ya slok lang sabat ki mi ma jong ki ngi yo ban pha ya ki hang te po ka rehab center de dat de kini ba pha dat de tang ba ngi yo na sulok here ki don ki ba wan hi te kumade thu ipi ne ki pe district ngi la yo na po West Kasil district lawan na po Riboy district kita ni lawan hi nomor chate ngim Riboy ngi pat ju lek ban tolong te ka jing rate dan ni chicken runs bat nanti na po South West Kasil de mandan sipang ngi yo in phone call spot na rilum janjan po janjan hills district di kita ro ngi tang ngi long welcome bakin wan bani kedo bat ngi bat hadi ga jing slok le se ngi community baki khon gi ti jong kiro ini dia orang pahak di rehabilitation center kebetulan di Pondok Basah. Kana ngot mta singi pa ste. Mendak sing ngin phaan rungut. Tika we nga suka ban kendian mo. Rehabilitation center kebangi ngi pha kedai ya keba ngila ban jurip den. Nomor ngi nama bandan idon ki rehab center hadin bangila ya kli kimi pa ki ông bangila jupa teng ki khon jungi shakti ki rehab center hendrai kam idon kanu no ka jing puida nan ne ka jing yu i ba ki khon ju ki don ka jing kala da ka bashan kren pi ka we ka rehabilitation center ka ba ki khot ka TNT po aizol muzuna ki khon ki jong ki mi te ka treatment ka ba le si ki expect shaki we pa ki rehab center lan ni kum ha ni ka po Alive Again Foundation market kum jitu khanai khana kidon ki basha sho sha bom sha te dan bleng jong ki pai kin ki score ki jong ki paso hable treatment pasta te nalo kata ka ban sumro ki IT jok bar tang mai jok la dap adam dap shtu te ki mi pai dan wi ki mi le tho ingi ba ha ka por bon khon ngar ayo lang ki ta jingpang kaniga jingpang ka jing mi khna siap tiang yo degi tu jingpang ki bakhala hari sungkuman ba kidai tangki skin disease ye ka ban laun perkoin dengan kedua ki kemi ki pa lemba pi ki la patai ko bo lada pi pa ki rehab center sko ba ban da jet ki ba kum lu ki rehabilitation center ki ba long ban pa kumat situ khana ko ki rehab center bulan po no ba shlo kai choi si si ten me rapor ka arbaji phone na pot kai ha mi ha ban ya kendo ban pen ko ngui to khna bo unsa ta chimit bara ka singi bobot ngi pha na usha sa na balai kata ka rukom ka security kam dalong ka batai te kita ki khon lende kita ki babu hangta ki berngam ki bersit lede ban le ki ni kam ki ba hado ban shim no chi im lede lende ban ki berngam ban society tiki kami ki pakai phone cengi ngi na leng jongi ngi phai ngi khot ki le ban da la le ye kren ngi la pen ko ngo bo unsa ta ka bet ba ka ski bo bo ngi le shaw no ba ngi pha no ye u sha ka dika rehab ka bang ngi lai tai ob ngi ka Alive Again Foundation hadu kita ki basa ste ko bolong hadu mentam de ki sultanat na marba udan na we na pleng jong we phone u ba ka por ba le na ne pula kum kren bom day yala kami te ngiyo jintip bah ini singi meladang urigran wanga susi bahasa bangan wan sini nalakum keren pembong parat ini ten ria ada bangawan mata sini ngayo gaji kai nama gaji kai di kafe nado ka mentally physically hado ka jinglong ka spiritually ba ka jinglong macam sim gaji kai ya kedua ka pirat ne gaji kai bible study ka don dai tinggi sukumen bat ko man ni idol jong kmat ma to po bang ilek ban visit ti ka kali ban sum man sat no ban biang sangajar kita por mustap sangajar por de jajan mi ti ka sum ka sat kalong ka bakut busna kila ban le kin ki kon gi ti jong ki ka bam ka di ko bo biang kam chum la long ko musiki we pri jaka bong ban kle soda ban thap soda ya ka ja lani ko mo ong ba hap de tiki snap pan ro la shet ban ai bam edi e tiki
bersama pok kiri kami cuma long kumta de kalau hai chini habri ka bang de ban kumta terta tingi kuil ti ba ki khon ki ti la de don ki khon ki ti jong pin na ki yin sam so ba wat nom long ba kloi la da phim la ban yo ti kiri hap san ta ki ba biang long ba kloi ban wan ban approach ni ka soi la ban de kren ni la ban de pen be ban na leng jong ni kham tam mo ko ba long man ta ngai ba ki gi barok lai pung mon kin yo ta chi em ka ba thum mai ti la dang ni la bat pen na lo ba ngi la da ban kem ban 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 pen mai ti chi em chu gi na le sing la ban om ba ke mang sa lang ro nda ki la wan pai kala dor ba ki ni ki we pan ro ko bai thu we di na sam la man ta ong ba ngi la ya kieng ban sa haki market ko bo we phna ba da ki klim ta ong ba ni ju sa hang to re bok she wan khan raw hi ngi kam sa shu từ utali le uwan hi menta po office jungi andau lawan hi ngilai kran ya phone ba ki ba hi sel ti ba hi sem ki la khan mi ting suk men ba ki ni khna ki su tho ka jing kordet lam de ka jing ling a kam sim jong ki haba ki don ki thya sha ki yo ki han bat ki penon kami ki ni jing di ki don deng jong ki ong ba ngala habat to ya usnyang to iki mobile to iya ki tiar kali to iki chan ki dhara na ye ki swata ki mobile ki kapisa tingka ki share ki sa la to lo tingi sukmen bala da ki wan hi kum to de na le jongi ngam sim la kan tai ha ba ki wan hi ni ai ki ti mon ki dang ba kum lu pan pen impan ya kam sim ka bala le se la sha khin po ha ki bai tingi scam ba ki de bar khan milaya ai ka senengga crown na le office jongi ba ngi scam ba hadu bakinda kut le se tekan jing sumar jongki kinwan ko bi mai ba no sukmen don le jongi